Welcome to the Educational Camp cum Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May, 2024. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO Ri Bhoi District, ha ka 6 tarik u Jymmang 2024 ka la phah jingthoh sha ki bor pynïaid District ka Ri Bhoi, kata sha ka Kong B L Pakyntein, Additional Deputy Commissioner, ban shim khia namar ka jingkynrei palat ki khyrdop khrong khajna be-aiñ ha shi lynter ki surok kiba don ha katei ka district. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongïalam ka organization na kane ka district ki la pyntip ba ka Additional Deputy Commissioner ka la kular ban pynjari da ka kyndon 144 CrPC ban teh lakam ïa kine ki khyrdop. Ha kaba na ka liang ka jong ki hi, na ka liang ka jong i hi, na ka liang jong office ka jong i la ong ba tad haduh mynta ba kam pat don kano kano ka application kaba wan buh lane kaba wan apply na mynta kitei ki check gate kiba la mih ha shi lynter jong utei u surok. Hynrei sngewlyngngoh ba kumno ki lah ban pynmih lane kumno ki lah ban buh ïa kitei ki check gate khlem kano kano ka application. Ngi lah ban ong ba ki la dei lypa kita ki illegal check gate. Namar ba katkum na ka liang jong ka Additional Deputy Commissioner ruh ka la kubur ba kin pynjur ïa kane ka CrPC 144, ba kin peit pyrman ïa kitei ki check gate kiba la mih ha ki shi lynter jong utei u surok. Te ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ka SP office hi jong ka Ri Bhoi District bad na ka liang jong ka DC office ruh ba kin shim khia, ba kin leit jurip da la ki khmat doh la jong ïa kitei ki check gate kiba mih ha shi lynter jong utei u surok.